Khubor ka Pyrthei TV. Rengkat kajing sa Kylleng juki hajar ngut ki paitba ki bawan na jangai bat na jan ki bahaya ngasam lembat ki bor penya jong ka balang Presbyterian penthor langten la tep dan buram ki sangut ki shiyeng ha ka ju ka thliu ha ulum jing tep jong ka balang Presbyterian penthor langten ha ka khandai tri Risaw ar hajar ar pulai kini bala khla no namar ka jing twa jong ka khando ha ka yeng sa jong ki ha ka step jong ka sngi ublei ha ka por ba ki dang yo thia lengai kini sangut ki bala khla no kilong pa ka yeng uba biang ki phawa bat ka kurim jong u ka kong penjanai rengklam rengkat bat armut ki khon u Dr. Isawian Vice Principal jong ka St. John Bosco Boys Sora ulapan mi ya ka kot ka bala ai kerteng footprints on the stones kala shimpo da ki snam ya Dr. Sawian bantho ya ka ni ka kon namar ba ka dei ka bala ti janai bhash wa bon tho kani ka kot ka babatai shaphang ki jaka ki puta ki khana handai shaphang jong ka sora unong thau lai thu baki nong jong ka ki bawan nabar bar kum juru ki research scholars ki juwa jingte bhasha phang ka sora hendai namar ba kim dan ki jing tho kim yo ya ka ta ka jingtem kum ta leng ba ka ni ka kot bala tho ha ka tin phareng kan pin men to ya ki nong ringam na ka Jylla Meghalaya bar kum ju na ki wei ru ki Jylla hapo ka than ste la mi ngi kari India kilawan ban shimenta ha ka program a jing hikai shaphang ka kam ringam ka badai kat kum ka juk start science baleng ba kini kam ringam kindang yo jingmentoi banya ka ba ki juri ha ka por bala let no ya kini ka program a jing hikai shaphang ka kam ringam la pelong da ka North East Center for Technology Application and Reach ka ka autonomous body jong ka tanat science and technology ka sarkar India la pelong ya kini ka jing a jing hikai ha RRTC Umran Ribhoi district ukhna school ubana khatsa system karta ubana balasu jong ka Jylla Odisha ulayap na ka jingsha asho ha unong hikai Usmanta das ula ud bola pang shadam hadin ka jingsha sho hendrei kham hadin ula khla no kikimi khipa jong niu khna kila pelong jing khi ban persha ye ki bor penyat school bar ki dawaru na ki bor bahalor ba ki dei ban pinstam ye ki bor penyat school ka CBI kala kem ya sangut ki brio ki bakun thob yo officer barem jong ka RLDA bar uwei par manager jong ka Bank of Baroda halor ka jing kno bam sap ka ba hadu lifeway point san phoklur tingka Lakeno bakla penan kam bakla ya ka pisa joka RLDA da ka basoi tu ya ka jingsoi ha ka kerteng joka company ka election ha Rajasthan kalai tung khuru bat ka Dev Uthani Ekadashi ka badai ka sngi kerpang bandan hadut sanpau hajar ngut kinang ya tho shong kurem kinong shong snong ki artatien ru ba ki pat ba kin mi renti ban thep wot namar ba kim kwa ban do no ya ka dikasngi le ka men jong ki Kerkum ke jingken jong ka AIT DWA kala pentip bakindan da ki langmut ki brio ki bandan benta ha ka jing khawai ya ka jinga tho shong kurem berkata ro ka dei tang ka jingken ya ki ba ha yang asem jong ki san phau hajar ngut ki nang ya tho we shipai jong ka Indian Army bat langut pat kila jar ngai haladang na ka da ko jing tua jong ka yor ha mount kun ka kun hun ya ram kala lap ya ka met yap jong we shipai bat hadu mentaru kidang persang banwat sai ki we pan Kini ki sipai jong ka High Altitude Warfare School bat na ka Army Adventure Wing. Kila syaban ha ka jing tua jong ka yor ha ka por ba kidang let ya ka training kum ba ki jule man la ka por. Kala dan ka jing siat ha pering ki sipai bat ki le no ha Shopian District ha South Kashmir. Ka jing siat kala mi ha ka por ba ki sipai ki le khandra ha ki jaka badan ki le no. Ka jing siat ha ka te ka jaka ka jumi na ka por sha ka por bat kila dan bun ngot ki le no ki bala kelon yam. Khat angut ki brio habaga ha district jong ka Bihar kila Minsaw namar ka jingsha thombor ha ukulai ubala khilam wir ukulai la thombor na phangi ki brio ki baya lenti nadu ki khna school ki Pyrthei bat ki temenru Katnat Forest and Wildlife jong ka Bihar hadu mentaru kidang persang manyo kem ya utai ukulai kiladan hadu san hajar ruspa rup khanda tili ki sulai bat ki hajar tili ki kuli ki bala sha lute na ka thanat jong ki pulit hakapor ba mi ka jinga kan an ha Manipur Hendai hadu mentah ki pulit ke Manipur, kidang yok men kurup biang, dang 6,000 lai sepak saw tadi ki sulai. Ki pulit kidang khanrah ki babun ki jaka, ban yok biang ya kita ki sulai ki belasyak lute. Kajingan kenaan ha Manipur hadu mentaru kadang beteng. Bat dang ha kasngi ublai la sapriang ka wei ka video ka bapen i, ba wei ubrio, beratip kerteng kum ulading tanga ula syak tang im.
Sangut kisamla pulia jangka Aligarh Muslim University kila syap pengan hagi kendon an namar baki yat paitba ban penpau baki Kershan ya ka Palestine ka badan mentah hapreng kathma berka Israel. Kibor penya jangka university ru kila pentip baki hab ban le AA yakini kisamla pulia kiba penken an. La pengan eki hak kendon jangka IPC. Kajing ya briu hat Tamil Nadu nakada kajing thai bom jangka karkhana ka bashna bom pataka mentah kala kiu syaka khat wengun. Kini ke karkhana hagajing shisha, kadai ke badan tang kendiat ngot kinong tray. Henry minta namar bakalajan ke Diwali, utrai karkhana ula khot nong tray kambun. Hagati ke jingja keladon kumba arpong ngot AA ke bala mensau. Menteri Ramba ke Tamil Nadu lapen bena, baka sarkar kan siu bailot san, syaki bahaya ngasem jong ki balayam. Kaseng Maharashtra, Nav Nirman Sena, kala berngem banlet thanglot ya baro ki jaka khorong khajna, hasurok ladaka sarkar kampen sange, ya ka jingkrong pisa hasilenter jong ka surong. Presiden jong ka Kaseng, Raj Thakre ulapen pau ya ka jingsingaw lengo, baka sarkar ka ai haka jo ka company manla usnem, baka lum khajna, baka jinglum khajna ru kalong ka bahe. Menteri Ramba jong Maharashtra Eknath Shinde lawan ra da karukam trekam ka bathamai man penjanai shu ya ka tanat ka kwat ka khia ha Maharashtra. Ularai baka mangtengka ya ka tanat ka kwat ka khia ka deban long arsha. Namarba uhab ban penbun ya ki jaka sumar bat hab ban penbun shu ya ki hospital. Bat kumjuru ya ki medical college ha ka teka Jylla. Menteri Ketenat Yadari jong ke Israel. Uyo Afgalan ula penbena bak Israel kan khang damlut ya ka jing shalan mar sha Gaza neduk ka boarding ki marbam bar kumjuru ka petrol ni ka diesel. Karkum jing khen bala yoklum haduk mentala yithu baki don kumba 6000 arspa ngun ki bala yap hakathma hapren ke Israel bar ki le no Hamas jong ka Palestine. Naki 6000 aspa ngut ki bala yap kumba nyos pa ngut ki nong Israel bar kumba sans pa ngut pat ki nong Palestine. Secretary General jong ka United Nations Antonio Guterres ula penramjur ya kile no Hamas bakila her thma kansan ya ka Israel hakasngi sajan jong ka tayo ka nyotrik Risaw ar hazar arpulai ula ajing khenru bakumba shilak laipo nyaw hazar ngut kinong Palestine menta ki wanri ha office jong ka UN ka badan ha Palestine ula kenturu ya ka Israel baki Hamas bakin sange no ya ka jinga snam Henry Kinwan syaka miet jinga kran knang baka syongsuk syongsan kan man pai biang. Ke Israel Defense Forces kalakam baka sipai ke Israel kala yorung hakiba buon benta jong ka Gaza banyak hun berkile no Hamas. Kisipai Israel kalakam bakila yarap an phami yakinong Palestine bakin pet sya Egypt. Kisipai Air Force jong ka Israel kalakam ru bakila set penpera hadu aspateli kikitem jong ki Hamas sa Gaza. Kiliano Hamas jong ka Palestine kila keren syai bakim tre ban pelat no yaki brio ki bakila rabor namar baka Israel kadang beteng hadu mentaru ban ter bom ha Gaza unong aktin jong ki Hamas u Abu Obaida ulapen pau baki don ki bashar rabor ki baki Hamas kila penyam bad ulama ham lepa balada ke Israel kandang yai beteng ban ter bom ki Hamas kinang yai penyam yaki brio ki bakila rabor Ki Hamas kilakam baki don kumba shispa ngut ki bakila rabor kat baka Israel pat kalakam baki don shispa san pongun. Ki don ki wei pat kinong shnong na ki wei pat kiri ki bala sya rabor ki Hamas kum na US na UK na France na Thailand na Mexico bat na Russia. Ke United Nation kalapen mi ya ka kaipot baki don kumba khat khandai million ngut ki khna ha Sudan ki bamyo ban late school na marka jinga kan at ha pereng ki arkan hun ki sipai ha kategori. Ka UNICEF kala kentu ya ka sarkar ha Sudan bakan pleno ya ki skul ki badan ha ki chaka ki bakam shingan kumba lai hazar ngot ki brio ki la yap pat palat 1000 ngot ki bala mensau na ka jinga kan an ha preng ki arkan hun ki sipai ha Sudan kumba shilak ar pholai hazar ngot ki brio ki la phet na ki chaka shong ki chaka sa jong ki na Gaza na mar ka jingjur ka thma ha preng ka Israel bat ki le no Hamas jong ka Palestine Ke Israel la ther ting e ha Gaza bat ki yeng paki dolan kila khlam lut na du ki hospital ki office sarkar ru kila khlam lun ka World Food Program menta kala sedang met penbiang bam shiki shilak ngot ki brio ki bala petwir na ki jaka shong jaka sa jongki Rewa baka kwa ben pelong ya ka World Cup 8000 lai pusau ha Saudi Arabia Presiden jong ka Federation Yasir Al Misahal ula pentkena yakani shikila patai Khubor Nadu usnam araza khatpra ka Saudi Arabia kala sedang men pelong ya ki lempung ya lekai ki bahe ha kategori bat menta ki babun ki nong ya lekai football ki bapau ki la leit ben ya lekai na ki club ki badan ha Saudi Arabia begitu ki long ki Khubor hakimat kimat menta kasngi Khubor